Ka Salm kaba 28. Ka Salm u David. Ha me, A Trai, ngan khot kyrpad, ko u mawsiang jong nga, wat long u bym sngap ïa nga. Ïoh lada me shu sngap jar ha nga, ngan long kum kita kiba hiar sha ka thliew. To sngew ïa ka ktien ki jingkyrpad jong nga, haba nga pyrta ha me, haba nga rah ïa la ki kti sha ka orkel bakhuid jong me. Wat ring noh ïa nga lem bad ki bymman, lymne bad ki nongleh bymhok, kiba kren ïa kaba suk bad ki paramarjan jong ki, hynrei ka jingpynsniew ka don ha ki dohnud jong ki. To ai ha ki katba kum ka kam jong ki, bad katba kum ka jingbymman ki jingleh jong ki. To ai ha ki katba kum ka jingtrei ki kti jong ki. To ai ha ki ka bainong hok jong ki. Namar ba kim suidñiew ïa ki kam U Trai, lymne ïa ka jingtrei ka kti jong u, un pynkyllon ïa ki, bad un ym tei shuh ïa ki. To long ba la kyrkhu ïa U Trai, namar ba u la ïohsngew ïa ka ktien ki jingkyrpad jong nga. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga. Ka dohnud jong nga ka la shaniah ha u, te la ïarap ïa nga. Namar kata ka dohnud jong nga ka kmen shikatdei eh, bad da la ka jingrwai ngan ïaroh ïa u. U Trai u long ka bor jong ki, bad u long ka kut ka jingpynim ïa uba la sleh jong u. To pynim ïa la ki briew bad to kyrkhu ïa la ka jingïoh kynti. To bsa ïa ki ruh bad to rah shajrong ïa ki junom.